Saya simpan ai kubelai step ipi baro ki paralog ki baju sengutanat ban sengap iki kubor ki baju upload lembaga ni channel NTRC. Tiga benta bengini pusan ni step kedai ni kitab Salm ke khandai pusau ke khot bakhat khandai ngan pule ka ko ongkum ni. Ha ki jingbun ki jing perkhat jonga hapo jonga ki jing pentengan jongme ki penkeman ya kemen sim jonga. Hani wi une norway Salm we tu shpang ke e ke umat berusham ha ke jing ke jong u wong ha ke jing bun ke jing perkhat jonga hapo jonga ke jing pentengan jongme ki penkeman ya kemen sim jonga. Tadi ngi pai ke Bible pareng ya kini ka kentin ki jing perkhat ka Bible pareng ko ong anxieties ka mut ki jing khuslai une no rai Salm ule kendu ye ki bam sultan ada ka jing wala penlong yu bon perkhat bat bon khuslai shibun naga benta kata henry ha bakum kata gapor upash utrai bat uyo ya ga jing pentingan bat ka jing keman bat ha ga jing ka jong lani ha kemen sim ka jong hani la ban yu bah ga perthai ngin sham tang ki jing khuslai ki jing smusi ki jing jenjar hare ha bengi pash utrai ngimat ya ke jing tengan bat ya ke tak jing keman uji suang ha ka perthai pinyo shibun ki jing jenjar hare worship ting ngang ala job ya ka perthai gospel jing yones klon kan riu ka balai pulai jisu kuran ya kini ki kentin parlo wi lese ha kini ki sni plie kan do ki bam song tanat ha jing bat kata ke jing jia ka pen khuslai bat kala pen perkhat ya pi shibun ngong ipi pai shu jisu ha u gadan ga jing tengan ha u gadan ga jing suk ka shisha u jisu ang gospel ju yones kala nam khat saud khat bar phnyo ya ga jing suk nga ino happy ya ga jing suk ka jonga nga ai happy om kum ba ka perthai ka ai nga ai manga happy wat khi khuslai na ka do no jong pi lemne wat shapti jisu ang wat khi khuslai na ka do no jong pi lemne wat shapti ke pat bagi don kamban le kalong bangin sungai ba bangin shani alot hau ulong mu u blai jong kijing pentengan paro ong abstopol kan pulai shu na ketin ju blai nek shti ba ash no korin kalong ban kong khot ka balai ba pasau kong kum ni long lekar khu ya u blai ba yu pa u Jesus Christ bu trai jongi ukpa kijing isen ba u blai ka jing pentengan paro uba pentingan yangi haki jenjar jongi baro kenang ban ai bor yangi ban pentingan ya kita ki bahaka no kono go jenjar da kata ga jing pentingan da ka bala pentingan yangi hi da ublai wapsal po wong long bleker ku ya ublai ba yo ukpau Jesus Christ ubo dra jongi ukpa jing isen bat ublai ka jing pentingan baro une ken ulong tau ublai jong kicing pentingan uban pentingan yangi hagino kino kita kicing sham kicing kendo kicing jongi compare kan no ka bon kata kicing khuslai hapo jongi ublayula ban pentingan yangi ublayula ban ai pat eta kicing keman kicing jongi kumta ka khubor ba ha ni step kalong to yang joj pat to lek man ha ni sngi namal try ulong no pentingan jongpi ngai ha u shania ha u un penbet iklen tia jongpi baro to blen kur khu pi hagen step amen.